I'm happy that you've asked this question. Menteri rangba ka jilla u konrad ki sangma ulapan pa ba ki babun ki ri ka perthei barabor ki jipunlong ye ki babun ki tamasa ba pher kum ki concert bat ki weipat ha ki madan yelek ka katala kalong ha ki madan yelek ka cricket ne football kum jo In terms of kani ka jingpan pau jong menteri rangba kalawan long ru hadin ba ula jubab ya ka jingkeli halor ka sorban nyaw na ki patba hadin ba kila yo jing tep pa ka sorkar ka thmu ban pelong ya ka concert hapo JN Stadium Polo ka jingwan jong unong ruai ba pau nam ko perthei u Bryan Adams ha ka shipau tarik nopra arjar ku saw la ban kedo ba kani ka madan ka bala bampor hadu arsnam ban snapen bha ya ka jaka ban yelek kai football hak badang shen la yo ru ban penlong ya ka group stage jong ka duran kam bat kum ju ya ka jinga khun jong ka quarter final bat ka semi final jong ka ni ka lumpung menteri rangba ulapan syai baha ka ni ka juk ka ba menta dan ka teknologi ka ba uplang jong ka ni ka madan barok ka wei la ban tam bat ki pat ba ki la ban yeng ha ka madan khlem dakta ne penjat pat ya uplang ubala thong kerpang ha ka ni ka madan bat kin don ru ki kat tu ka ni ki benta ki ba le se uplang ula ban snio Henry ula ong pat batang hapo henyus ngi an la ban shna bat ban pen bha biang ya ka ni ka madan hi barok ka wei na lor kata ula ong ru banadu ka basdang kala don lupa ka jing thmu ba ya ki madan an la ban pyndonkam ha ki babun ki tamasa Henry ula ong ba ki tu ki ba penlong ya ki tamasa kin ha ban shim ya ka jingkit kli ban pyndonkam ha ka ban tap ne siang ya kin jaran san ki bapaka ha barok ka wei ka benta jong ka madan khamtam ka badai ka madan ba yale ka ya ka football being made, and therefore I'm happy that you've asked this question. If you look all over the world, not just in India, large stadiums, across the world, whether it's a football stadium or cricket stadium, they're always used in terms of having large gatherings and even concerts. Technologies are available today in the market where the entire natural turf is actually covered by a certain platform, and that platform is there which will ensure that people don't stamp on the natural turf and destroy the grass. So these are platforms that are put there, very strong, very firm. These are, as I said, international level technology which is used all over the world. That will be used again in Jain Stadium to ensure that the natural turf is protected, and obviously the entire responsibility will be given to the organizers to ensure that particular platform is seen, and we will obviously double check the technology, and only after our satisfaction is there by the department that we will allow it. But we have seen this technology being implemented throughout the world, and therefore rest assured there will be no damage to the natural turf. Whatever little spots that will be affected because the platform will be put in place, those will be recovered within 7 days, and that's the normal procedure that's followed throughout the world. Reason why we're doing this is because obviously the investments that we have made in these kind of infrastructures, we would like to see that they are used for multiple purposes, and therefore we can raise the revenue, and overall we can see the utility of the space and the investments being made, and therefore we have agreed to this based on the condition that the technology of putting platforms to protect the natural turf will be implemented by the organizing committee.